Kiu Krish Bakhuid, Induai Nagabinda, Ka Jing Tap Kat South Nem Jonga Jingato, Shonkarim, Jong Alfra Afra John Simeon, but Gerald F. Karkra, but Duairu Nagabinda Jinja Time in Sion John Savari Apenia, Mikhail Linkoy, David Linkoy, Dusty Apenia, but Star Linkoy, George Shining Linkoy. Monsieur Nabar Life Spa Life Country. Life Spa Life Country. Shaduan trying killing God Badu. Shaduan trying killing God Badu. Tajing Bakhuid Badu. Ko himan ko para tongin buya ke jing tumu chongi bara hau jisu da ke jing riuble ngi ngai skem ya ka bangi pan kanang urlong ha ke jingim chongi lemba ka jing kine Bakhuid jongo Chris ngi duairu naga binda ka Bible convention ha ke nega sngi sai jain pat baro ke ba don jing tumu ban man shimenda ha ke nega Bible convention ngi duai naga binda bar ke jim ben kre baro ke ba ya trilang naga binda ka jing chop jonga nega Bible convention Giduai nagabinda ki bapang ki bashitam bad baharo ki brio ki badan khapadeng ki jing jar bun jai ha kerteng upa bado kon bado men sim Bakhuid Amen. Ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ bad ka jingi jongo blay lem bad ka jingya sulak jongo men sim Bakhuid kindon ring ka bat pi barra Ringkar bat piru. Ko himen ko para to ngin sangesh por ban ko slai halaga donu jongi bat nagabinda ki pop baro ki ba ngidale haga jingim jongi nginang pan map nagabinda ki por ngila kentai e ka jing kot ka jongo blai ban kala ka bamut ban rung haga jinglong khuid nagabinda baro ki jing sarong jongi jing lesting jongi tongin pan map Tra Jesu map yengi side kud yengi nabaro ki pop ki bangilale nga plang how play badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e dage jim parkhat dage tin dage kam dage jingle klet daka jingle palat janga daka jingle palat janga daka jingle palat bakraw e janga namar kata nga karpad ya kamaria Bakhuid Kabayasa kati soti ya kiangel bat kiri koi bad ya pi ko himen ko para benduwai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor bar unis sene yangi badandala map iki pop jongi unyalam yangi shaka jingi bam jikut Amen. Try can rat go play is yangi. Try can rat go play is yangi. Cristo ma go Cristo ra go long benim jongi benim yangi. Try can rat go play is yangi. Try can rat go play is yangi. Cristo ma go Cristo ram go nom benim jongi benim yangi. to ngin nia duwai ni duwai nagabinda ki jingdamu jongi shimet baropi shimenda ha ke negamas Bakhuid ha ke jinge duwai bau jisu un karko yepi un perlang yepi ke belait luid
un pen krai ka do nuot ka ben siam jumpi duai na ka benda ki ba pang ki ba shitam trang na do ka do nun ba ka borji sunam van yar halo jumpi koble badon bor baro bad ba isne uba da ka jingyais bun jamehi kiringe jame kila ban terwa hame yaga jing shakri kabade but kabadon buram to ai ngi karpad yame bangin mare pen khloi kalam jingtut shakata kaba melakula dautrai jungi jesu kristu kun jame uba im badsen sha renkat badme haga jingalong kawe jungamen sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pula na kistiu jong Paulus Bakhuid cek stan ha Filipi. Ko para to don ya kena kajing mut ha pedeng jong pi. Kabala don ru hau Kris Jesu. Uba ula don kajing long blay. Syamla nyeu ba kajing yar kat bar ublay. Kalong ka ka ba en kop sarong. Penban ula pen sudaya lade. Da ka ba shim ya kadur jong umrau. Balaka ha kadur kibriu. Bad ba ula don ha ka jinglong briu. Ula pen rit ya lade. Da ka ba kongu hadu ka jing yap. Ka jing yap halor keding penaken. Na kane ka daw. Ublay ula kentiu ya u. Bad ula ai ha u ka kerteng. Kaba halor ki kerteng baro. Baha ka kerteng u Jisu ka khotsu baro kan dem krup. Ka jong ki ba habning, ka jong ki ba ha ka kendau. Bat ka jong ki ba hapo ka kendau. Bat man u telit un pla. Ba u Jisu Kris ulong uturai. Ha ka burom u blay ukpa. Kaktin jong uturai. Isongo yau blay. Sam Al-Quar nomor Druspa kendai pundriu. Druspa kendai pundriu.
sim jong agi kundro kenim yau kenya bertayu traya kalba dengdan wa pembraga ojong ubreu bandang ka kade ule utra Shitombat kiba kia jingki Bat ngangan ai jing jataja pi ong utrai Hallelujah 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 Utrai undon rengka bat pim Ringka bat piru Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas Kaburam hame kutrai Uwe na kitu kibash ya shombam badu Jesu ula ong hau Sukuta uben shombam haga hima uble U Jesu pat ula ong hau Shisin uwe ubriu ula pelong ka jingawai kabakarau Badula ver buon ngud Yanda la poi ka por jingawai ula pa yalawu shakri ban ong yakitu ki bala shakot sngoba Ale la dep kre baro Henry baro kila stang ban krenda Ubaningkong ula ong hauta ushakri ngalatit kalengka bad ngade ban late paid yaka sngoba map yanga Uwe patula ong ngalatit sa juwar ki masid lur bad minda ngan late persyang eki sngoba map yanga sa uwe patula ong ngala poika poiman te kumda ngam light banwan kumda ushakri ula late pai badula yatu yakane barro hawken rad jongu ti ha ka jimbetar uta utraying ula ong how u shakri jongu ki late bran shagilindi ba bad kilindi rit jonga nomba bad wan ialam iki baduk batoy bad ki dekut keti dekut kejat bad ki matla matpe bad ki dekok ki dekia utau shakri ula ong kokenrat la le komba pelak hukum henre dang don jaka te ukenrat ula ong hau shakri ki le shaki surok ba bad kilindi sanyu bad penbori gibriu banwan rom kanamba kaying jonga kandap smam ngan ong happy enam don uwe na kitu gibriu kibala shakot uban mat yaga jingawai jonga ka gospel jong utrai Kajing yaro ia me ku Chris ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ baro mangi nginget ngi duwai bad ngiyait badu Chris tang kawe ka jingdumu hapo chongi tang nagabenta kabane ban shombam badutrai habane kane kade ka jingdumu janga jingim kristan ban shombam badutrai habane ngila kirlalong ki kristan ngila pediang ya ujisu bad ngingeit
ha ujisu. Berhangni ngius ngau haba uni uburiu keren, sukita ki buriu basyongbam ha beneng ujisu penshayawu. Katkum ke jingong jong uni uburiu, baru ki buriu kinyo syongbam ha beneng. Padu ujisu penshayawu. Jisu ang warlada baru ki buriu ki trang ban poi syabeneng, baru kimla ban poi lada kim don ka jinglong ujisu hapojang ki. Badai nagataka daw ujisu ong syapang kane ka jingkawai. Ka jingkawai kalong ka jingai lahat yang iway pa iway bandon badu kris lemba ka jingkawai lese don ki nom to Bakhuid ki ong ba ka jingkawai ka kadew hangne kalong ka Eucharist Bakhuid ka jimbam ya ka do bar ka jingdi ya ka snam jongu Chris kumpau Jisu ong ha ka gospel jongu ya anis Henryu Jisu ong lada pimbam ya ka do jonga but pimdi ya ka snam jonga pinumyorum syaka hima uble syaka jingimbam jikut te halor kane ka pang don ki nong batai sya pang kane ka jingdo Bakhuid ki ong kane ujisu kran syapang ki Eucharist Bakhuid lada ujisu kot ianga iapi syakane ki Eucharist Bakhuid but kumjuru ngilaban tip ujisu ula wanhia syakane ka perte banlong Eucharist Bakhuid namar kumno ukalalang ki Eucharist Bakhuid haba ula syayap halor ke dembana ula penpura ya ka jingtarwa jangu banlong ki Eucharist Bakhuid iangi takabamod ka jingtrang jonga donud Jisu Christ kalong ba manga bad mapi ngin kerlalong shi binda ba ke Eucharist Bakhuid Henry hangni Jisu bu hakama jongi kawe ka jimma kababon ki buriu ki yakendo ba ki bon ki jingle jong bon ngut ki buriu kata kalong ke jingle sting ba ke jingken sting ba ke jing buteng jongki ban yo pediang eu Jisu ha ke Eucharist Bakhuid nagata kadau Jisu kran syapang lai jait ki buriu bala syakot syaver nagabinta ka jingkawai henre kila kentai namarbon gidao lese kimpat don ke jingsyempang haki ban pediang ya kata ka jingkot lese kimpat don ka jingsautu ba pura hapo jongki but light no kane ka jingkawai ka ba Jisu terwa kimla ban pinjanai ki kam jongki pinpan kila pin koridor ne kila ken koridor ki kam ka ba ki deben pindep ban ya ka jingkawai ka ba utrai ula kot yaki kila om ngim laporshu namar ngi bon kam palad kumbale bon gi kristan hagane ga juk kaba menda kaba u blei u kot yangi haba u Jisu kot yangi ngi ong kini ki kam ngim padep kumno pat ngin wan nagabinda ga jingawai te nagabinda jongki ki kam ki bakile kilong kam koridor ban ya ka jingkawai kaba utrai utarwa haki kane kalang ke jimba kala bon ki buriu namar bale kim pat snavutu kalam kane ke jinkawai kimla ban le kita ki kam kalam kane ke jinkawai kam mintoi bandon ki ingasem kalam kane ke jinkawai kam mintoi ban shonglok henre bon ki buriu ki le mar kompong minda bon ki buriu ki jid ban shonglok kalam sacrament te ki kentai ha ka ju ka por e ka jingkawai kumbale yakini ki buriu ha ka gospel menta kaski uwe ula ong nga dang shudep shongka shongman te ngamla ban wanshu te kane kalong ka ju naga binda bun ki kon samla menta bun ki kon samla ke bashirhem haba ki yakando ki paralo ki samla ki drai ban shonglok but ki ong ka ju ka por watlada kim ong ro ngi ngimla wanshu namar ngi dang shudep shonglok ngila dang shudep shongka shongman te namar ba ngila shongka shongman minta ngis ngautu ngim patlong ki babit dor ban wansha ka jingkawai kane kade ka jimma kaba bon ki kon jongi kingat ban haka ju ka por don ru ki ve ki ong ngi don gi masi lur ngi de ban persang iki te lada
kwa ban persyang ne kidon lada kidon kam ye ka bor bat ka sap ban persyang ye ki masilur kidon kam ban wan shua ye ka jingawai haga ju kadur ye ki lingka baro pidon kam kane ka bor ban le ki ni ki kam henre ngi pat ngi persyang ban le ki ni ki kam da ka bakiar na ka jingawai kane kalong ka jimma ka babun ki kristan ki ai lempa nanda ublay ulele kumno utray ulele kumno ula kentait no kito kibriu shisin ko himen ko para da ka jimbi jongi ngi kentait ya ka yukirish Bakhuid ba ka jingtarwa jongo ble bandon badu ha ka jingawai jongo un sa kentait yangiru kalam ka jinglong jongo jisu kalam ka bor jongo jisu kalam ka jingir jongo jisu kalam ka jingkar ko jongo jisu ladang ngi persyang ban tre kino ki kam ngi tre ban ngi im ha ka jimma naga daga dao utrai ulang kumno ki le shakiyo kot but where ye kibriyu badko kimba matla kiba im hapadeng ki jimma babon jai ki baduko kata kamod kini ki briyu kimpat biang shisha bandon lang badu trai henre utrai udang ai haki kata kabor omde mangi ngidon kabor bon nak pedeng jongi ka jimma kalong ni pelong uble yalade bon nak pedeng jongi ni kindiu burom yalade daka jing shisha uble ude ben kindiu burom ban sautu yakane ngilaban peit naka shiti jongo Paulus pakusha Filipi kabangila puson menta kakaran gumno ujisu ula pensuda yalade ula penrit yalade ula kalalong marahau badula kongo ya ubale banyo bornawu kane ka jinglong kadona habon ki kristan menda ngimju pensuda yalade ngimju penrit yalade ngimju pelong marau yalade nakabenda ukris ngimju kongo yalade ngimju sha ya ke barra kaba utrai utrwa hangi ladang ngim tre banyai lemba kane ka jinglong jongu kris nginum la banyo buram henre bon ki bruyu pat ki kinti buram yalade kaktinu ble ka ong haba ujisu lelekum ne uble wala kinti buram yaw ko himmen ko para ngidon kam ban sauto shai kada ngimla banra yalade shajorom henry ubole ude ban yarap ingi dak jinga ejongo banra shajorom ude ubole ukendio burom yagi henry kai ka jimma menta bon ke brio ki pelong yalade ubole kumbale kini ki laingut kila ong kilong uble jong ki masi kilong uble jong kita kilengka kilong uble jong kata ka jingshong ka shoman tingim don ngimla ban wanshu kane kalong ka jimma kumbala jia haki ju haba kila kentait kane ka jingkot mindaru ngiru ngibut teneng ya ka nuksa ip jingim jongi ju ban ya ka nuksa jingim jongo krisa ka jingim jongi larangi kentai shi kentai ya ka nega jingkot jongo jisu ngi im haka jimma ban ngin babe ngin sausi namar ujisu un kentai yangi bad unjit yaki baduna bad un kindi buram yaki jisu be it karko kardo yangi banra ka nega jing sautu hangi bangin nam kentai yaga jingkot jame bangin iad rangkat badme bangin shangbam rangkat badme man ka kalemat enyaro ya utrai Jesus Christ amen tongin plai ka jinge ka jungi ngange hau play upa badon bor baro unong taw ka pening bad ka kindo bad hau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi yau bala puna men siam Bakhuid yau bala khana ka Maria teisuti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pna yavu ula yap la tep yavu ula kiasha ki baya haga sngi ka balai ula mi pat ni ki baya ula kiu shabene ku shong shakamon ublay uppa badon bor baro nang da unwan pat ban bishar ki bayim bat ki baya
Nganget hau mensiam Bakhuid, haga balang Catholic Bakhuid, haga jinga silo kirikuid, haga jimap yakipop, haga jimipat kadok, daga jingim bam jikut. Amen. Alai spa putra. Shim ko trai jing im jong ngai ti lut ya la de ame shim baro kisni jong bangan raya Toya duai ko himen ko para baka jingknia janga ba jumpi kalong ka papiang kun hau ublay upa badan bor baro To try pidang jingknya di jompi na pata jingro boram kerteng jemu kejimunto yangi pada kapalang buku jemu barok away. to ai baka nega jingknia ko try kalong hame ka jing tarwa ka bakui but hangi pat kalong ka jing taise bakui janga jingis ne jame da ukreso try jangim. Amen. Utrai undon renkad bat pim Rengkat bat piro. to kentiu yala ki donut Yikinti yogi shao try. dongina ingu ya utrai ublay jangim Kasham hok bat kajay. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadai te jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingo yame kokendrat kopa bakui ko blay badon bor bat bam jikut namar ha ka jingid mela tau yau bendrio but habala pendram yawu katkum ka hok melas ispa yawu daga jingisne lemba utrai jangi Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya kaburam jame ki hima ki demmani but ki bor ki kinyo hakama jame kabeneng but ki bor kabeneng but ki sarapim balakarko ki amane renkhat daga jinkomen ni karpadia me to ai bagi sur jangi ki nyaso but ka jangi khatbangi pen bana daga jingero basme wore Bakhuid, Bakhuid, try. Bakhuid, you blake ipan. Bring back better take it down. The kaburam jombe. Why, oh, sana shadrong. Why, oh, sana klankut. Why, oh, sana you. ko para tongin trang naga benta ka jinga e ka jingar ko jongu Chris alo jongiru pau bleu pa wen kendi buram ingi lempau mensiam Bakhuid hakne ke lipma ke jing domo jongi ke jing ang no jongi baro kam da me ke jingi mensiam jongi krampa indepia buram neutrai kadba ngi penteli bat pen suda bat pen rit yalade dashisha melong Bakhuid ko trai katame jong ka jing Bakhuid barom namar katangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jongi
da ka ba pa ya umensiam jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangutrai jangi o Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pdiang ya jing sha shitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kdia yavu badula ai halage senran u om to shim bat bam na kane pi barro na mar kane kalong ka met janga ya ka ba naiti naga bentha jumpi Hagaju kedu kamendala le abam ula shimia ka kuri bada ka baingu biang yame ula ya ka halage sentran u ong to shimba to dina ka ne pi barro ne mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutam ba te mai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap iki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam ko snam ba kardor janga Chris to pen ko yangi ta pen kuit ya ki men siam ha dim pen kuit pen kuit pen kia e ki ba pangi ba shitam ya da ingi nau ba men ya ki klam ka jimaya jong ka jinget kata sin bangi bam yune upu Bangi dina kane kakuri Ngipen benaga jing yap jong me kutrai Tata dungan Namar kata ngi ki ba pen mendah ya ka jingya ba ka jimmi pa jongu ngi tarwa hame go trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngida aing waidem na mar melanyu yangi ki babit benya hakama jamme barban shakriya me da ka bas nge vrit ngi kar padi me bangi ki bayo binda hakamet badas namu Chris ngin long ki bala penya tele kawe da omen sim Bakhuid taken mau ko traya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka perte bat penjana ya ka ha ka jingit rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi will but marvenu bishop jangi but baur killing do but kirinium taken maulem ro yeki himen ke para shinrang bat kente ke bela yoti ada ka bakurman ya ke jimmi pa badia bahro ke bela klat no ha ga jingis ne jamme top diang yeki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi bahro ngi kar padia me bareng khat bat ka maria te soti Bakhuid ka kami jango ble u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but bahro ki rikuid ke bela pensaba eme pateng la pateng ngilong ki babit ben ya bin talem ha ga jingim bam chikut but bangin ro but pendon buram me da ukun jamme u Jesu Christ dawu lembadu badhawu kanlong hame ublayu pa badan bor ha ka jingelang kawe jangamen sem Bakhuid barro ka buram bat ka jingero junom la junom Amen ko himen ko parato ngin duai ko bau Jesu lahi kayangi naga binta ke jing don kam jangi bara kam dame ka naga binta ka ne jing sautu shapang ka jing khot ka jing wer jango Jesu yangi bara bandon lambadu ko pa jangim ba rabening kalong ka Bakhuid Kristeng jume kanwan ka ima jume kalong ka mon jume ha kindo kumba habening to ayang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasi patama yangi kring khan jangi kumbangi rungi ma piga beles new yangi padwa telam yangi shaka jimpen shai and right up light yangi na ka basiniyo top light yangi ngi karpat ko try na gi jing siniyo barro ha ga jing spoon jame to ai jing suk jing sign ha gi sngi jongi kanamba da ga jingara ga jing isne jame ye light baro bona ka pop ban ngin yo jingada na gi jing jin jar barro kadbang idang up kemelendi ya ga jing karamen Bakhuid but ga jing wan pa jongunong penim jongi u Jesu Christ Namar ka jume kalong ka ima ka jume ka bor ka buram junom la junom Kotrai Jesu Christ may bala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat paid iki pop jangi
Henry yaga jinge janga balang jamme. Bad haka jinx born jamme. Tai haka yaga jinxuk bad ka jingya tali kawai kat kum ga mon jamme. Mame uba im bad uba sensha genom la genom. Amen. Ka jinxuk utrai kandon barabor rengka but pim. Rengka but pim. Dap ka jinge do Kristo ngin yai markelia. Kun lang bro jong play me baki taki pop ka birthday tos yo sen ayangi kun lang bro jong play me baki taki pop ka birthday sen ayangi kun lam ro jong umlay me bakin no ki pop ka percay to ai jing suk yangi Hakami ukun lambro jong oblay. Hakami bakit na ka pop jong ka partay. Sukito ki pelakot siya ka jing kawai jong ukun lamborot. Ukun ra ka mo mas mo pamadruma po ka yeng jonga. Dai shong ra ka ti kan sim jonga kan siyahi. Kamet bagas nam jong Chris Henry na siya ka jing pam jiko. Jing im me ai namar jonga but ngang am la ku try klem da terwa my girl jing im sngongu Kublay shibun ko pa, kublay shibun ko kun, kublay shibun ko men siyam Bakhuid. Nagabinda ka, jimbam men siyam kabangilayo pidiyam minda, lembaga ne ka Eucharist Bakhuid. Haga bangishim minda, haga ne ka Eucharist Bakhuid. Ngilayo pidiyang yame ko Jisu haga communion Bakhuid, haga communion men siyam. Habangila trang yame, habangila kot yame. Mela wan hapo ka donor ka men siyam jogi. Mela wan ban pen kadang yangi, mela wan ban karku yangi,
Jesu ngi aite hame yage jingang no jangi bara ge jimbang jing shitam jangi yage jimbe jangi bonsin yage jimbam soto jangi halor kene ge jingdarwa bakko jame ya kalor kene ge jingkot ka bakko jame ya rab yangi ko Jesu ben sle yangi ko Jesu ben gandang yangi ko Jesu da ka bor jame hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Kotrai Jesus ben Goy ben Gia ki Bapang ki Bashitam Baro ki Bashim ben Dahagane ka Mas Bakhuid ki Badon Hapadem Babon ki Jinge ay bakinang yo Maria ka Borjo Memenda. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duai. To ai baka jing tre kam janga bor jame ko trai ngi karpad. Kanang klein hapol jangi. Kanamba endala pendimai yangi dagi sakramen bakenja bening en pen kre yangi daga jingai jame. Ben pediang yakata kaba ki kular. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka batpim. Rengka batpir. Blay badon bor badon karkuya pi upa badukon badumen sim Bakhuid. Amen. Yalisuk ben pen bana ke kubor babha jang utrai daga jingim ka jampi. Nisango yaulay. Laispa arpuar. Nganyai budya metra Tuya lam yanga Ngayos ngosuri jume Meyai kod yanga Watla dagi ding penkyang Kia le persya Nganyai budya metra Tuya lam yanga Bakhuid, Balalang ba Mandikom, Jum Tawat Barabor, Junam La Junam, Amen. And your Yutra Jesus Christ, Junam La Junam, Amen.